Kakamri si ar kadai kawai na kilat kamay bejule da kibriw haboro kawai gari chongi. Patbon na kinongri si ar kipampaw bakane kakam kalong kabaay jing mentoy shibun yaki. Yaki si ar ki bejuri na kabanta ban bamdo laju kot yaki kum ki si ar broiler. Lari yaki ni ki si ar hakata karukom bakajing kya jongki kan poy ar kilo hakan ruteo ni dunaya kata. Namar bagini ki si ar ki kam he kloy kumta kajing yap ru kakam tam da kumba 10% ban ki si ar ki bakam shimpor kat prateo ban poy kat kajing kya jongki si ar broiler. Kenang baki nongri kila banyo nong kambun na kani kakam kisi ar bakiri ki don kam ban long ki bakot bakya bar ki balat na kinu ki jingpang ha ka baye dai bat kane ki nongri ki don kam ban tep ki jingpang ki baki si ar ki juyo bar ki rukom ai jing sumar. Kani kajak jingpang kadai ka bakan rei bat ka bashir khay ya kisiar bat ka bala banwan ra ya ka jingyam ka bajur kani ka jingpang ka longru ka bayabit kidak kishin ban itu bagi siar ki layo kem ya kani ka jingpang ka long bagi siar ki mla ban bam jingbam kisiar ki et penihar bat ka rong jong ka HR ka long rong jerngam lani rong stem urendang jong ki usdang kenriang kimla ban ring men simbha ki jerho bat senria bar kisiar ki yap da kabayap shiliang ya kisiar ki bedang shisngi dai ben penjau ya kedawai naki khmat bat khumut hadin arbanai don kam ban ai dawai biang yaki bala ai jingmut badai ban ai dawai yaki siar shisien shisnam dai ben bu lakajong ya kisiar ki belayo kem ya kani gejingpang kejingpang highly pathogenic avian influenza kadai gejingpang ka bashir khaiba bat ka bakta ya jan baro ki jatsim ki khnang jingpang ki bala ban wanra ya kani gejat jingpang kidai ki bala tip kum ki influenza type A virus kisim ke be ma kisim ke juhe na kawai ki jaka shakwai pat ki han kidai ki wei na padang ki sim ki bakit baha ya kini ki jat khnang jingpang ki dak kishin jong ani ki jingpang kalong bagi siar ki et niar na kapor shakpor bar ka et jong ki ka khle bar ki siar ki sliang kimla ban bam bat ka don gejing at hakasni do jong khmat bat rendang kani gejingpang kalong ka bayai bedru ya ki briu la ban yada ya kani gejingpang tang lengba ki dawai kani gejingpang ka yebit bha ya ki siar ki badang don hapdeng saw lani santayo kerta bat kani kta bha ya ka yo kot dak kishin jong kani gejingpang kalong bagi siar ki yo pang penihar bat kimla ban bam kajing yada na kani gejat jingpang kalong dang ba ai dawai ki siar ki bedang red ki kham yo bha ya kani gejingpang bakajing yap na kani gejingpang kalong shis pasha ki dak kishin jong kani gejingpang kalong bagi siar ki mi ya ki kinja to jaw haki benta jong khmat haki wei pat ki benta jong kamet bakado ka jam kum ka khmat bat khmut kami ko umrong stem bat balong tei ka pa pinjanjar ya ki ban ring men sim ya kani kasni do de ban saj da ka detol bat silver nitrate lani la ban ta da ko balak khle bat picric acid Kejingpang Newcastle lane Ranikhet ki dawai ki bade ban ai ki don arjat kata kadawai F1 lane la sota vaccine haban ai ki CR ki baladap shiteo kadawai R2B vaccine dei ban ai hadin baladap ban ai ya kadawai F1 haba ki CR ki ladap shibnai lane shibnai shiteng AA kadawai IBD vaccine lane infectious bursal disease vaccine la ai siar ki baladon arteo pan ai ya kani kadawai don kam ban penjau na khmat la ni khumut balaru ban khle ya kani kadawai haka banyada na gajing pang foulpox te ki siar ki baladap sauteo
day ban inject da kadawai fowlpox na ki benta jong kathap nya don kam ban ai dawai bahaya ki siar ban yada na ki jingpang ki bashir khai bat ki biyabit ka jingpen don kam ki ni ki dawai haga chaka pen yo khon siar kalong ban penduna ki jing yo kem jingpang jong ki siar andalari pen he yaki haki jakari siar kani kan yarap ban kintiu shibun ya ka jing yo nong nakakam siar